Hello prlok baroh. Aku boleh biang sa isen ha kane ke YouTube channel janga. Ngan biang yo pi pinta ban EP ban ngan thew EP ba Kmno ngan yo free uta diamond. Te ngap ha step by step buat namanya skip kenang ba pyntip ya jing sha kenang ba pinla ban Kmno ban yo free diamond. Oh man, Te I should have finished those deep fried chicken wings from last night. Yo begini ki skin gun Starving. begini ki evil Oh gun man, ye I should have finished the. ba yo free diamond. Try baroh hi dik dik kile kwa ban yo no yu ta diamond te ngap ha wan namanya skip ngan ye pek chwa Kmno klet ngan pen i ngai pi skin gun ku bang ngadon bang deng ba de leng bang shu yo free diamond ngan sa pen i pi bang se thu hok pi ba Kmno yo free ta diamond pek kum ngaro kini skin gun tam de bang yo free Kmno ngan yo kini ni lah masya thì prlok ni tharai baroh hi dik dik ile kwa ban tip no ba Kmno ngan yo free uta diamond. Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night. I'm starving. Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night. I'm starving. Đây bang yo free diamond. Đây tang ma chips an trick janga kan akau kemban kamu era ba pinang ban le. Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night. I'm starving. Prlok baroh ngatrai baroh hi pilih tip bat pilih epet ye kena video janga te kawai kalong ba kamne phi ba squat man pen me kena ke video ro namar ba balai sibun pha ki prlok nga kala kali Kmno ban yo free diamond Kmno ngin le khang ban yo free diamond te takadaw ngasna no kena kawai video wala kalong tangka jing pentip na jing pen i janga ka baret ro nre ngatrai baroh phi sngew baroh bat phi tip hi thì ngar ban batai ngampat danang ba ban le ngampat danang ba namar ba ngampat jumlin mo ban voice ban keren gumni po game te nrei sumpa aim sim yang a kenang banga haru ngandang la ban le shu company ki chat video company ki video kenang ban tur sya prang ngan kiu sya prang kum boong kum tam si jungi lagi dang duna ke kene ka free fire pi takada nga kwa haban kiu kam tam ye ki we ro ki tu bar khasi ye to ke bay de bar kene ka game nam jong ki we ro kam wala kam de jong ka game ro nre kwa ban support lang praksi we khnang ban kiu sir thong khnang bangin poi sir thong te sumha pcr ro prlok Oh man, rap lang nga I should have finished those deep fried chicken wings from last night. I'm tang starving. tahi kan long kum ka jing aim sim jong pi nga khnang banga ro ngandang la ban le shu kum kini ki Oh man, I should have finished those PCR. deep fried chicken wings from last night. I'm starving. Thì ngan nhiệt thụ nói phi prlok ba yu diamond te ngatrai baroh hi pi tip ba ngi upload pisa pe komune prapo chi arspa sauspa gamta ter spa ndospa sawajar Kmno ban yo free ngatrai baroh pa tip te dari le ro yu diamond ngin mla mo ban yo free pi kwa Kmno pi le Kmno kam tam gitu ki apps ki bagi pen i Kmno ban yo free hap ai u password UID pi hap ai u password FB password Google password gitu ki link ki balak bu Kmno kam tam ha Instagram ha Facebook Kmno chat pen i mo te sngha wat nam yang ngej bit prok baroh namar ba dari le nyemla ban yo free nyemla ban yo na na ki breu u diamond like no tang na ki ba ai sngeu bhai pi Kmto kum ki parlok ndai te dalile ru u diamond ting namla ban yo free mo te sngba pcr wan ya bit wan ya like share wan ya like ai kelomar ki password hai tu ki apps ki bala bu company namar ka to kala ban lam pi se jing jot namar lada tang subah kala ban like ai ki password tang ta hi account jong pi ru kala syaban te sngba wan yang ngej bit nang ba
Oh man, I should have finished. Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night. I'm starving. Thì có ấy tiếng sụ ong cầm này bia cái prlok barak ba sung ba la dadon kita ki app ki link ki kita ki badon apa ka YouTube apa ki Instagram Facebook kom ta tar ki ba share pi ki link ki ba Kmno ngi free ni diamond klik hang nei top password tang ngi free ki skin gun ni ki ram ni ki diamond ring la mo ban long kom ta kam la ban long kom ta ki nar kam sha hi ra ban yo free ban kom ta Oke, sungguh prlok wat om yang ngai bit rei kumba pi to ka. Kene thumbnail kam dai Oh mau bang ayo man, sisa I rei should have finished those deep fried chicken wings from last night. Te I'm kumba pi starving. kene ka thumbnail jong ha. Ndai mga yo free mo kine ki skin gun ki ndai upload hil jong kamat tang ba sung ba pi sihat prlok wat om i upload namar mentoi ayu ai ro am ban upload kene ke free fire. Rei chulos ka yela de. Te sung ba prlok nomor lada pi upload than ne ka free fire pun yo jeng mentoi ro em pin chulos ka sene sete sung ba ai ye email ne ai pa sa ka bap yo bala ba on upload ka ne free fire nomor kam yo jeng mentoi ro em kene free fire la upload kat ne hapo game ngatarai Oh man, bam dai I should have siap na finished those bam deep ja fried chicken wings from last. Namar kam yo jing mentai am Oh kapun jing man, mentai ra yang I should have finished those kan deep de fried chicken wings from ya last night. tang ba I'm ya support nga starving. su ya ai Oh mesti mengan nak man, support I should have finished those deep fried chicken wings lah from ban last tam me night. video hang ki bay I'm dai ba ne starving. tu ya kam no ban hikai pi sia perlak ki bam penang toi ki tu ki bal anang ki bal atep te nai singoi bat nai ya komen bat nai ya pe dro la pi tep mo ndai su ai rang nga kum ba ong pra kasi ke jing kersan ke jing yarap liang iwe Oh man, Te I perlok should have barok finished those deep ngatrai fried ke tau chicken wings peli from sing last thu ke jing night. percai ke jing I'm tip starving. jangat ke sing bahawat nam ke thew mo kum ke jing bakla ke jing duna janga namar ngarok kadang dai kum ka fast time na ne ngala don video banga keren kum ne inrei ngatrai dang siam sibun bah ke jing duna te sing bah perlok wat nam ya thew ai kersan jangan ak por sak por boleh sibun